Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasyapi tak ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Rengkat lang bat ke pertai borok kawai kinong tray jong ke Bharat Sanchar Nigam Limited hak shitarik ujemang arjar khat khandai kila rakhi ya ke Mayday ne ke sngi buram jong kinong bela ki betrai hak kam baper laki long hak office sarkar ne hak jaka tray kam bala penyai de kiriu shimet hak ni ke jinga lang pat ba bala penlong da ke jinga tray lang bat ke Meghalaya Joint Council of Trade Unions and Association hak jaka penyang kali ke bedon markup bat ke office additional secretariat Shillong kinong tray jong ke BSNL kila dawa ya ke sarkar pedeng bahkan sngow kan sngap yakini ke jing dawa hak bayadai bat ke jing ke baki ya kendo Kum ki BSNL ki dong tray jong ka BSNL man usne mi na kapos habadan kum gini ki program jong ka media ngiwan chakhamat ban kersan ya ka namar ba ngibun ki problems mo ka bang ki bangi kum ki dong tray BSNL kham tam ngatep ki paj baru ki lai tep ki lai i healing ba ki kot kubot ki ki jing ki bangi kum ki dong tray jong ka BSNL ngia kendo ndai ka pangakwa ban ong hang ni ka ni kam dei na ka daw jong ba ong ba ka BSNL ka long ada loss oi ka long ada loss hindrai ka daw pedia ka ba belong ya ke BSNL bahkan loss ke kadau ba kinum tip raya kata kadau bro ke dei ke jong ke polisi tri kami jong ko government ha 2000 8000 ha shitrik jong Oktober 8000 haba sedang ban long ya ke BSNL ka kum ka government undertaking PSU mo ka sarkar kala kular ba baro khoj ki jingkir sian ka sarkar kan ai ha kanu kaliang ru kham tam financially hindrai kita ki jing le ki jing kula jo ka sarkar baro ki long da khong bang kumbang ala ong benne habang ka ai jing kren ka to ka media ki ong ba ka sarkar ko ong ba leiba ka BSNL kam ai ban tre ban ai lu ni ka BSNL bakan thiet ye ki tiar ki bala ki bakala ban penyar ya ka rukam tre kam jong ka kham tam hakum gani ka por menta ba ki brio ki ya be ya ka mobile pakai tiar kita ngidan kam na dengi kwa ban le ka 4G ngidan kam ban tiar kita ban pen bahaya katakan network ndai ka sarkar kam ailat ka balinggo ka long balai pat ya ki private operator ki badan ka loan ha ka bank da ki lak krur ka loan ki dan hindrai ka sarkar wat ka taru ka ailat ya ki bikin sim loan na bank kat bai ka BSNL ka dan tang lai pau hajar klur compare bat ki jong ki private operator hindrai ka ai bon ki terms and conditions bangin gimla man sim loan na bank bangin tiet kita hindrai wat la ka taru apa deng ki jing ki bobon ka BSNL mentang try fly tibi kala sedang ban launch ya ni ka 4G kuma harapan ni hasora nong ston nang ta hasor la dan kuma dan ketia please bizar kila sedang ban launch ya ka 4G bat nang ni sakmat kin sedang ya i ter bat ngatharai ki paj ba kin num siam sitam ban ayu ya ka network jong ki ban siam jing hakaliang jong ka network ke brokan ndai kum tak ngakwa ban pen pau hang ni ya ka wi ka jing shisha haba pi pai khmat sekinu ki jing ja ki ba kam mariang ka penjular hakaleng ki jaka jong kri India kum ka flat apa Chennai bat Kerala kum ka tu ka jing sli chapa Uttarakhand mo pilayu i yang tu dan ka weiru ka private operator ka balek sakmat ban restore ki lines knang ba ki brio kin yo ban communicate nak away ke cakap ba kin yo ban communicate ba ki bahayeng bahasa mi gitu ki lalong stranded apa deng jong gitu jingja kat gitu ndai dei tang ka BSNL ba ki dong tray jong ka ki thom ya rai dam ki thom mi gitu ki jing slei ki bakat gitu ak Chennai airport ki brio jong ki nong tray jong yang thi ki jingi ya apa deng jong katu ka flat ka bakat katu ka basir kai ki jingi sa siliang ban poi sa airport kumno ban restore ki line jongi hang tu bat kalong ka jingap ka bakrau ba la kinu ki liang ru bin baka BSNL ka tur sa khamat ban le kham tam ha ki kinja ki ba jakum ki tu ki jai jingja ti ha ba menta namar beli kalong kum ta baki sautu baka BSNL ka dei ka company jong phi ka dei ka company jonga kam dei ka company simet jong nu ru habangi yo jing mentoi ka ri baka jai bin ri hi baro ko wei ki yo jing mentoi ti habangi dan lang hang ni da ka jing teli jongi bat ki wei pat ki para union ki badan hapo jong ka ni kshatri nila ban le bon ki kuma pila yo so menne ti bai ai jing kren yong ba ling ba jong ka ni ka jing fight ling ba ka ni ka media ba ngila yo na ka jing tray khat san kenta jing tray pra kenta jongi menta ka dei ka wei ka bangila ban ong bangi yo kum ka jing lai lui bangin yo ban tray pra kenta ka sisni ka jing expect jongi bangi yo ban comment to shu ka long kham tam na menta ki dong balas ni bakin yo ya ka hok jong ki kum ba dei kum ba ong ba ba ni expect ba kham tam kum ki tu ki brio ki babelas ni ki contract workers betre yang tu bakin yo lut ya ki hok jong ki kham tam ka minimum wage jong ki ka bandai khat pra haja sibanai We believe
from very person who are working on the very low level in the private sector or in the individual level or maid or anything to a very high official, including, let's say, president, prime minister also. Everybody is working. So it is a way everybody should observe. It is not that. It is a separate thing. It is for everybody. It is for you. It is for me. It is for everybody else. So therefore, we should work. And when we celebrate it, we try to establish what is our right, what should be done by the government for the benefit of everybody. So this is the usual thing that we continue to do, and we will continue in future also. This will continue because achievement is not always direct. You see, whenever you say, if you talk of any government sector, there is simple thing that when people get salary, there is a something called basic pay and DA. This DA has been earned by the employees through fights from in 1933. The fight by the railway workers and textile workers started. But after 13 years of continuous agitation, DA was sanctioned and it was signed by that time Queen of England. So that's how the whole history of DA. Without fight, you do not get. This is nowadays people think DA is common. It will automatically. No, it is not automatic. Everything that you earn through common joint struggle and fights like that. If you demand, if you do not demand, then where will you go? You have to demand, and then for getting the demand done, we have to go on continuously. We have taken 8 resolutions, including the inclusion of Khasi and Garo language in the state official as an official language and also in 8th schedule. We also have taken resolution against the exorbitant hike in school fees and college fees. Along with that, we have in the meeting also we have discussed about BSNL is under severe attack by the government. It's a government organization, but government is creating problem for BSNL. They are giving all the help and leverage to the Mukesh Ambani's Jio. We are against all this. So with these things, we will not only that we will submit to the state government, we will submit to the central government, but also we will go on taking continuous programs along with the particular associations. Whenever these associations take a program, we will also intervene there, we will join them and make it a general struggle for people.